Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Wat hapadeng ke jing yalap bat jing pun sengotho ba omde ban ngop kulmar hagi jing kular ki bayo Lyngba ki rensan social media kaladon kawe ke Riew Kynthei na thambasuk Happy Valley kebala Shah Shukor Haduh arlak tingka Lyngba ke Facebook. Katkum ke jing tep balayo lum na ki pulit laong ba kate ke Riew Kynthei kala ujor ha ubnai naitung arja ar phaulai ba uwe na ki parlok jongka ha Facebook ubala ai kerteng yalade kum uravi kumar ula pentip syaka ba upha ya kasong lani parcel. Hendai hadian katuk anis ngi ketika Riew kala yo ajing tip Lyngba ka phone ha ka bala batha bakan siwe ka pisa ka ba san phausan hajar khnang ban yo ya ketika song tang bawat hadian bakala siwe ka pisa ka khlam yo satya ya kata ka song bat kala sya dawa pisa syu syu penban bat kala sya berngam bersit ru ha bakhen na du basdang Haduh bakut ketika Riew kala sya thok Haduh arlang. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center